Kublai pi baro. Haga jing im jonga shimet ngasem bah banga dwai marwai kijing dwai jonga kishimpo na kisnem ban saiso. Henry habanga dwai bat katuk nengot kibriu ni kibahi ngasem kijing dwai jonga nak benta kijing temu ke jonga bat kajong kiru kumjo ki saiso kloi klem dadon kam ban ab da kisnem. Ngapuso ni kadao jong kane daga pule yang kitin jong utrai bat kapelong yang ban ngej bakajing dua jonga maroi si hajar sen kaya rengkat bat si sen dua jonga bat ar nilai ngot kibriu nak benta kata kajing temu ke jonga bat kajong kiru kumjo ngamut bat ong ba pin ino agin dua shimet jong pi maroi Henry habang don kat kani kalat ban yo marmar ya kajingai jong blay dak pai dua lang balai ban chup muslim tang habab don breu ban dua lang te ho ken kabha bani ka ban nom dua setiap menoru uji suong ada ar nilai ngut ha kani kepertai ki hab jing mut lang ban pan ukpa beneng jongki un ai haki haba ar nilai ngut ki don lang ha gerteng jonga nga don rengkat bat ki haba jisu kai jing dua jong trai ru kai bangini dua lang kajing dua jong trai kai kumne tu ai yang yi do map yang yi ya kirengkang jongi wat yalam yang yi syak jing pensyoi batu pelait yang yi na ka basniu pagijing dua rosary ni dua ko Maria bakhoy ko kme jong blay to dua nak benta jong ngi kinong pop habi dua marwai ya kini kijing dua bakhain bortam jong kabalang kim don jingmut hai ru namar kibreu ban pelong ya kimangi ne yangi kim don tang manga marwai hinapet nai kon anti beneng jong ngiru bon kijing dua kijing musibon adang ya dua lang balai jisu kular bon don lang lada ar nilai ngut ki dua kerteng jong u balai dalang dua maroi ha kerteng jong u hato unom don bat nga ngam tip ikane namar ba wat lada jisu ong pipat hafi dua turung hala kamera kang ila kajing kang batu dua yau kpa beneng jong pi ha kabari uklem mut ban ong maroi ha kamera la jong namar ba wat hagajuk pementaru don bon kibreu ki pemla setia bendon lagi kamera lajong laj nyau tang kirius pa kat no lelei hakapor jong jisu kai gadau jong kane jing ptha jong jisu banduai ar nilai ngut kadau ba kalong ba ar nilai ngut ki pelong ka balang ar nilai ngut ki de ka med ukris ar nilai ngut ki pelong ya ka yeng kasem ka badai ka balang barit hag bau kris udei ukle ba kita barok pat kidai kit khot tang weu breu umla banlong ka balang amar kamet ukris kamdei tang ka khle bat ka kti ni ka kjat Henry uwei pa wei udkhot upelong ya kamet ukris ka badai ka balang te om judon ha ka balang bon duai tang marwei ubreu kane ka theuru ya ka yeng kasem ka badai ka balang barit kajing dua si hajar sin jong tang ka kame ne ukpa ne ka khon ne khon kan rengkat bat si sen dua lang jongki baro hai ngasem namar kadai ke balang ke dua lang kajing dua maroi kalong kum ketuk parsi jong karegun thai baru nong besar bom hok ke bakar pas karpat yau ta nong besar bom hok hado ba un da thai ba skap ya ka lani kum kata kajing dua jong utu breu balapang life prasnem barba om don mano man pengam mi u ha kaca kapung por ba pen ki wangen lu try ni kumutau matla naru dang rid ba matla but we up lano an yo jimbut koi tat hado bau jisu ya nang ta lani kum kata re kon thai ba pang misnam na khat arsnem klem kano ka jingyo jingarap tat hado bau jisu ya lang ti nang ta kajing dua marwai jong breu ba shem janjar kalong kum ba up lano jisu ni ya lenti na jan jong u ban yo jimbut koi naro jisu ya ti yo jimbut koi naro jisu ya lenti nang ta anyai ab barok syirta Henry lada duai ar nilai ngut kalongkum kajing duai jong kayeng kasem Jairus orang ba sispa makayeng kasem jong Martha ba Mary hagba yau jisu la karpat ban wan syayeng jongki padu jisu hi mara estet
ban le ya ka bagi don kam kum taru haba ka yeng kasem ka bade ka balang barit jong Chris ka duai lang u Jisu mara estet ban le ya ka bagi pan uang ada arngot na pi hakane ka perthei pi hab jing mut lang ban panai ei ukpa beneng jonga un ai pi Paulus bakho yong ngakan tu ban pelong ya kijing kerpat kijing duai kijing asai lem kijing aingo na kabenta ki breu baro kamtam na kabenta kis im ba kitu ki badon ha ka bor khanang ba ngindup la ban im jai jai khlem jing wit ha kijing ro blai ba janai ba kaburam kijing duai ba kum kane kalong ba bha ba u blai no pan im jongi usgo bha yaka hagi saw gospel ngishim mabon sin de tang u Jisu ubadwai maroi marwei handre ba huikai iksenran jung upat huikai bakin duai lang kum kawai ka bor kum kawai ka balang u Jisu ong pan bapin sa yo wat bapin sa shem tit pan an sa ai na ba uway pa uway na pi upapan un yo priang bawat un shem marubatit an play te mano na pleng jo pi ki bakwa ba andon ka jingsuk jingsan haying asem ne ka yeng kasem ka balajot ba pra kan bhano mano na pleng jo pi ki bakwa ka shong kha shong man kalong ka ba mano ki bakwa bagi khon ki ti jong ki kin kla bhano na ka jisneu mano na pleng jo pi ki bakwa banyo i kampala bakin jia ha ka im jong pi ba ka yeng kasem jong pi to duai lang a ne laingut kum ka balang barit baru blay kumbaw lakular unle yak mapipan bat unnam preslem lano lanoro Paulus bakho yukan tu ikipai Kristan ha Filipi wang penpau ik jenon kam jo pi hau blay haman lak jing duai bagaji kerpat dak ji sngongo nado do anod en yoro Jesus Christ jenom la jenom amen